Kublai phi baro sashi sen ngap tiang subhai phi hakani ka puli khobor snap shipang lada kadang dei ka sen ka banikong ya phi hakani ka channel jongi sungha parlok nang ai ka jingkersan ka jong phi da ka ba phi subscribe ya kani ka channel bat na ka banta ki tu ki blada ban subscribe kublai shi hajar ngo ya ka jing subun ka jong phi kattu katni ki khobor katkum na ki kot khobor arphui rumpang hajar arpulai shiteo shwa ka election klat kendet ukertong ka UDP uba HDR lingdo Shillong arpho tarik urimpang. Shiteo baka election jit nong mikmat saka yeng darbar thawan ke jela ulo badum ulawan bantap hakinong kersan ke UDP haso yong hakaba ukertong jongki uba HDR lingdo uba jukhot ye ru umahe ulaklat no menta ka janmet habatni hospital. Uba HDR lingdo ude menteri barem babat dikatnat kampo yeng jong ka jela Meghalaya batru ukertong jong ka United Democratic Party ka jingklat no jong uni uwe unong san hima sima ka jela Meghalaya kalapar kum ka ding ka bakalang ling ba kilat pathai kubor hadin kendiat bor ka jingklat no jong u Hakani ka jingja kinong songshnong ka soyong constituency kila yam pa dono donam tang marsenyo jingtep ya kani ka jingja ka bas musik thang ki kubor Kia thu ba uba HDR lingdo hadin ba ula dep yashim menta haka jingelap election ula ut badan jingpang haka syadam bat ula let bansha sumarno yala di Habatini Hospital. Ki doktor kilapan bena ba uni urong ba ula klat no nakataw ka jingsange ukulong snam. Kani ka jingja kalapan kewin ni kinong theput jong ka soyong constituency. Kay ka ban saja ha kani ka jingjit nong mikmat kani ka long namar bakum kani ka jat jingja kampat judan kot ha Meghalaya. Hakabayadai bat kani Chief Electoral Officer jong ka Meghalaya State Election Commission uba FR Kharkongor ulaya thu bana kaliang jongu ula tho shaka Election Commission of India bakan pensange no shwashipor ya ka jing penlong nong jet nong mikmat haka benta jong ka soyong constituency na kadaw ka jing klat kendet jong ukertong ka UDP Uba HDR lingdo ulong umentri ki kampo yeng ka Meghalaya haka por ba Dr. Mukul Sangma ulong umentri rangba ka jela ka jingem jong ba HDR lingdo ka daitang ka jingya khun haki kamsain perthai ula job ningkong ya ka shuki MLA house nem Shiajar khandais pa prapupra na ka seng Hill State People Democratic Party but ula yai beteng hadu usnem Shiajar khandais pa khandai pupra Haus nem Shiajar khandai spa khandai puprapat ula remno ha ka chia khun prasha ya uba RA lingdo uba ya khun na ka seng United Democratic Party Henry uba HDR ula job pat kum UMDC na ka seng Congress House nem Shiajar khandai spa khandai khundai na soyong nongspong constituency Shushu house nam Hajar lai ula job biang ya ka jingya khun kum MLA na soyong constituency na ka seng Congress bat ula yai bat ya kani ka shuki hadu usnam Hajar khatpra house nam Hajar khatpra pat ula remno persha ya ukertong ka seng HSPDP uba samden malngyang tang dan reuspa arpu vote ha ka ba uba HDR lingdo ula yo khatwei Hajar lai spa lai phupra vote bat kat ba uba malngyang pat uyo khatwei Hajar khandai spa an reu phau vote Kani ka kenti ka ba menta ka dai ba umahe ulayay ap bat penkre ba menta sansnem da ka jingsngus kem ban poi biang sha ka thong jong ka jingjop. Sa kani ka way pat ka khubor, penyap ka long kumien na asam ya lau tengah ba ka kya kurim, shilong arpau tarik urim pang. Kipulit ka nong ba Guwahati jong ka asam kila kem ya ka way ka kentay bat arngut ki parlok shenrang jong ka halor ka jingken no ba kala penyap ya la ka kya kurim bat yaw tengah jong ka hau naitung nailar jong usnam balala ya thu kipulit hakala asngi ublay. Katkum ka jingya thu kipulit ka bandana kalita ka dan lai puar snam ka badai ka no hikai jim. Kalasha ka no penyap ya la ka kya kurim ka shankari dev ka baladan reu puar snam. Kabala syong thait na kakam sarkar haka arpun reu terik unai tung jong usnam balala. Bat ya lau tengah uamor juti de ubadan lai pusan snam kerta ubam dan kam dan jam. Haka khatnyau terik unai lur balala da ka jingirap ki porlok jong ka udhanti deka ubadai unongnya taksi badu arup deka ubadai unong dijhur. Kini kila ingut kila odokot ya kimet yap bat kila kit arsian sajela Meghalaya ban berat ya kitokot met. Kipulit kia thu balalap ya kitokot met jong ka kia kurem hadian ka jingpla ki basha keno bala thaulat ban wat ya kitokot met jong ukhun jong ka. Ka jingtokit ya kani ka mukaduma kala astang hadian baka bandana kalita kala ujor jar ngai ha nongmati police station ha ka arp khundai terik unailar. Ba utanga bat ka kia kurem jong ka kila jar ngai Hadin kani ki pulit kilale ya kabaran Henry Kim Sham lalap ksai ay yatho commissioner ki pulit ke Guwahati diganta bora. Kumjoru haka arpoi terik unai tung ka khunrut ka shankari de ka nirmalya de kala ujor bala sei ya ka pisa na bank account ka kamirut da ka ba panan kam ya ka ATM bat suba ba maka ba dukhun jong ka kila syarabor ki pulit kila toket biang Henry Kim Sham lalap ksai ka bawyang.
Haka khatsau tarik Rempang jong news nem kalita kralet ban ujor sa office commissioner ki pulet ke Guwahati ban ujor sa phang ka jingbom le ei ki pulet ya kane ka mukaduma. Kipulit kia thu baka bandana kalita kalakam bakala penyap ya kakiau kurem hacan mari haka arpun terik unaitung da ka jingerap arup deka. Kini arngut haka baningkong kila set ya kakiau da ka singkli bat haba kalayap ler kila khra ya kakli jongka daus de bat ka machine ot. Kala pla bakala ot ya kamet hakilai dekot ya ki dekot met latap haka pla plastik belatit udanti deka bat shop da ki kombor. Haka step jongka arpun terik unaitung kini kilaingut kilabu ya ki dekot met haka taksi udanti bat kit shamegilaya. Bat berat iki dekot met saka nika jaka bat ya kakli bat ya usdia la berat haka wei ka jaka surok shelong sora ya ki dekot met la berat haka riat badan harut surok ya tho ubora. Haka khat nyau tarik unai lar ka bandana bat arngut ki porlok kila penyap ya utengah jongka hanun mati da ka batiet ya una khli da una rot habai layap ler kila ot dekot ya ka met hakisan benta bat kila thap haka pla plastik. Haka step herngap jongka khat pratarik unai lar kini laingut kila shong da ka juk ka kali ban let chadauki ka badan hajan khaput India Bangladesh kami gelaya. Kila berat iki dekot met kumbala le ya ka kiau kurem bat kila let phai biang sha asam ya thu ubora. Hadian kacing plaka bandana la kem yaka bat yau dhanti deka na tinsukya bat yau arup deka na khana para ka Guwahati hakas ngiublay. Yakini laingut laya lam sya surok shelong sora ringkat kacingirap ki pulut kamigalaya banlap yaki tukhat met jong kashan kari de. Haka jing tokit lapla ba uamor joti de bat ka bandana kalita kilaya poi khana do kharas ne menswa ka long persha ya ka mon jong ki bahai jeng hasem jong baro ar liang mamla. Kham hadian kashan kari de kala apdiang ya ka bandana kum ka persa kurem jong ka bat kila sa lang hanun mati. Katu katni ki khubor na bar ka jilla. Tua khindau kansan ha Kashmir julor khalai tili ki ying breu. Srinagar Rempang. Kiladan khalai tili ki yeng bala julor ha kajing tua khandau Haramdan district ka Jammu bat Kashmir bat hadian kane ye ki long yeng ki bala shakta lapan karya asyaki jaka basngan yathu ki he surkar. Kaladan kajing tua khandau ha ka jaka 10 kilometer saudong haduksa dalwa sangaldan of gold theshil haranban sangaldan gold road yathu ki he surkar. Katkum kajing yathu sub divisional magistrate ka gol laong babaro ki basakta lapan karya ya ki shaki yeng dara bat lapan biang ru ya ka jan kup thia bat ya ki khiushat ki sipai ru ki lalet ban ai bam ya ki. Kani kajing tua khandau kalabu jing maru ya ki boarding ka balai phulai KV bat ya ki narkor Deputy Commissioner ka Ramban Musyarat Islam ulakan tu yau Divisional Commissioner ka Jammu ban pha ya ka kanhun ki start may ramau na katanat geology bat mining ban wat ya ka daw bat ban pan jingerap na ki engineer ka Erkan bat Udhampur Srinagar Baramulla railway line. UDC ka Ramban ulakan turu ya ki nong pet kasan pu RCC jong ka General Reserve Engineer Force ban penbiang ya ka jinun kam na ga banta ban snada ka waipat ka surok. Sa kani ka waipat ka khubor thang usamla puli barem ya ka principal ha Indore Bhopal Rempang uwe usamla puli barem ka pharmacy college ha Indore ula thang ya ka principal namar ka jingpan slam ban aya ka marksheet jongu yathu ki pulit ka Madhya Pradesh ka principal MB pharmacy college ka Vimukta Sharma ka badan san phosnem ka karta kala ing hadu prapho person kamet bat kala shitom jor balakit ya ka sha hospital shimet usamla puli barem uashto Srivastava ru ula ing janmar shiteng kamet Paralog nginsay siyam biang bat piha ki waipat ki khubor tis ngubha ban like ban share bat subscribe ru ya kanika channel namar pi ai min sim shibun bangin langla ban le khambha khublai shibun e